Ka Gospel katkum u Ïoannis, lynnong kaba 10, dkhot 22 haduh 42. La poi ka por, ka niam ka rukom jingpynkyntang ha Jerusalem. Ka la long ha ka por myntlang, u Jisu la ïaid na ka kyndong ba tyngkong jong u Solomon ha ka tempel. Haba ki Jiw ki la ïalum sawdong jong u bad ki la ong, "Haduh lano men pynlang ai ïa ngi? Lada me long u Khrist, to kren shai ïa ngi." U Jisu u la jubab, "Nga la lah ïathuh ha phi, hynrei phim treh satia ban ngeit ïa nga. Ki kam ba nga leh da ka bor u Kpa jong nga ki sakhi ïa nga. Hynrei phim ngeit namar ba phim long ki langbrot jong nga. Ki langbrot jong nga ki shahshkor ïa ka ktien jong nga, nga ïathuh ïa ki bad ki bud ïa nga. Nga ai ha ki ka jingim bymjukut bad kin ym ïap. Yn ym don uba lah ban kynthet ïa ki na nga. U Kpa uba ai ïa ki ha nga u kham khraw ban ïa baroh, bad ym don uba lah ban knieh noh ïa ki na u Kpa. U Kpa bad nga ngi ïalong kawei." Te ki Jiw ki la ïa shir maw ban lynthem ïa u. U Jisu la ong, "Nga la pyni ïa phi bun ki kam babha na u Kpa jong nga. Na ka bynta kano na kine ki kam phi thew ban lynthem maw ïa nga?" Ki Jiw ki la jubab kylliang, "Ngim lynthem maw ïa me na ka bynta ka kam babha, hynrei namar ba me kren beiñ Blei, namar ba ma me uba long tang u briew me pynlong Blei ïa lade." U Jisu la jubab ïa ki, ha ki, "Hato ym shym la thoh ha ka aiñ jong phi, nga la ong ïa phi long ki blei? Lada u khot ki blei ïa kito ha kiba ka ktien U Blei ka la wan, bad ïa ka jingthoh ym lah ban pyndam. Te phin ong ïa uta uba u Kpa u la pynkyntang bad phah sha ka pyrthei, me kren beiñ Blei. Namar nga la ong, nga long u Khun U Blei. Lada ngam leh ïa ki kam jong u Kpa jong nga, wat ngeit keiñ ïa nga, hynrei lada nga leh ïa ki, wat lada phim treh ban ngeit ïa nga, to ngeit ïa ki kam, khnang ba phin dup ba sngewthuh ba u Kpa u don ha nga, bad nga nga don ha u Kpa." Sha shiwat ki la thap ban kem ïa u, hynrei u la lait noh na ki kti jong ki. U Jisu u leit phai biang sha shiliang ka wah Jordan, sha ka jaka ba u Ïoannis u la pynbaptis, bad u la shah hangta. Bun ki la ïawan sha u, bad ki la ong, "U Ïoannis um pyni ki dak ki shin, hynrei baroh kat kaba u la ong shaphang une u briew ka la long kaba shisha." Te bun ki briew hangta ki la ïangeit ha u. Bun sien ïa ki briew mo kim shaniah ïa U Blei. Nang bun ki markatien ba U Blei u long shisha. To wat ar kyntien kum kine ki Jiw ki mut ban pynthem maw ïa u Jisu, hon lyngba ki kam babha jong u Jisu, Jisu u lait noh na kine. Hadien pat ïohi ki kam phylla, ki la ngeit lut ha U Blei, ki la shaniah bad U Blei. Ïa ka ktien Trai.